Aku beli sibuk ni pergi ke forefront bentar ke kapor. Ke kumbang gila ya ikran ke kapor ba hak badai bat kaseng hi. Kamdon yang kata ke spesifik bang in penkre urbanized wa collection ni lai urbanized wa collection. Ngi de kaseng ke biaya ki ke biaya besar bani teri ke kapor. Bat dia kata lak sakhi lembaki lak patai kubor haba ka khalam kami syahmat ban sim mi kini isu haba khalam kami syahmat ban kren ni kimat ki jura ki balik se bodon kam ban kren te kani ngam da sim kerpang ngi pen kre aku mitai candidate da kali ka jongaru bat ki wi candidate ki baseng kala dab ban officially ban notify ki pen kre le jung konsumsi ban pen suthu bat de ki pajba ban haba khadu hi ka election ka syong ha ka jing suthu jung ki pajba kumnu ki lik ban thabut da kanu ka nongrim kelip ban thabut da kanu ka jing super khat kelip ban thabut te kum ka sang hingi persyang ban pun sothu ya ki pai ba namar ma ngiju don ngani ka jengai ba ngimla ban don ya ka political revolution without a political awareness te ki pai ba ki bede kita ki benta ki konstan ba ban sandur thamai ya ka sencar khadar man ka san senem ngi da kalian jung ki kwa ba ki pai ba ki long ki ba aware kai ka dis council balai layo dis council kai ka responsibility jo dis council kai ki kamram jo dis council kai ka thong jo dis council kini di borok kini pai ba kini man su ban tem kenang bangin la ban jet ya kita ki nong mi khmat ki ba let's say ki ba la ban pen trekam ya ki ai ki ba ka khnut ke ban reu la ka ta ka sik sidul kala aibor lembaga constitution jo India hang ni hapoka state ka jongi kai Tila dangi pai sak kanami haki por mensuar kala don kinong mikman adin ketu kala aja no ti hakanu kur komentar kenti pin pen suthu iki pai ba ki de banjit iki nong mikman nak kanam pi nakaliang ka kumbangi la juong no kapor sakapor haka kanam ngim judon jingkang kimut giba miru ki ngim la ban te bat ya ki baru ngim la ban persya ti hende nakapor sakapor no pi ba kum ka seng hi kaya terai haman lah kapor, but kumba kalong mentahi, hang ni apa dis council, ma ngingi ong ka dis council ka autonomous body, mot ka jing sinsar like load, hede ngimla manlen ba lakata teligisnam, kadon ka jing syak control, juga dis council ka du no kata ka autonomous power juga dis council, lamar ba kadon ka jia khle de ka state, but ka ni ka dis council. Ngamla ban klet don wi kapor bar kaliang do CM bodon borom uong ye kini kentin uong ba kasokar pedeng lani ka sarkar jela kamla ban tuklar ka council ngasu don itu jingsnya hot kapor haka jeka ladi ban at sai wat presiden jongka NPP umla ban tuklar ka council hering isu tu ba daka angle jongka parti pada kajung karun kajung tuklar ya kata autonomous power jongka council te nakaliang jongi kumipitip nakaliang kanam gimdan bentam ka state government ngilong light load ngilong autonomous te ka ba khampiang tam ki pa ba ki lar ki kwa man i kata ka sekon cukla ba khran ka ban tri claim shifting ya ka state government ngim don kanu ka benta bangin ya bargain ba ka state government ka kamram ka jongi dewan khlan ya sekon celum kat kum ka board ka schedule but ka ba kham kong san amata ka le se ka ba ki pa ba ki man phai khaman de sha khram hi mang ngim don chuki ong ka da khten phareng we have nothing to lose ngim don chi ai bat ngi kwa tang gawi galat bagi pajba kin pun scam ye kan jongi bangin ngin proof ya kaliber ka jongi ngin proof ya kata ka jing long sincere ka jongi ban penting kena ba ka dis council ngin revamp nadong shodong ban one ra apa ya kata ka dis council ka ba le se ki pajba ki angnut ki pajba ki khmit linti ka ban don ka jing mentoi ki pajba kan pila dangi phai ka constituency jong phi ki nong yakun hi ki de na ka party ki bahe bat kumju ru ka parti gidon ki parti rilum ru ki ban yakun persya jong phi te phi I kumnu yala di hap teng gini ka jing yakun pi na kaliang ka jonga hi ya kani ka election ngadi ngalap pen khre na kapor ngamdi ba mi menta ban trai na menta election la suppose na menta ngila contribute ngila trai na menta ka ega ba dei ka babha nam ta jong pajba ngi khlam ri ngi khlam ja ngidon behne kamte habadai bar ka constituency ki election ti long ta hi kindon hi ki candidate sau san ngut na ka constituency ar lai ngut kindon mi nomor ka de ka election te ngam tharai ba kandon jing khta ai ka de ka ba sa pa de ka de hok pajba pa de kai kumnun pe lu ong batang badi parti he ngin jet no tala ya bakla ma ngidong tang badi parti buruswa ngin jet no tala bakla te tang bari national party ngi jeno la bakla hene bo kong san kumba juang hi ma haba fi shimi kali ban le nang ni sugo hati kong san driver
ulang ubat tibet ne ubadon license ngin cupai tang kali ya urai baru di ubampat da nang ba yo hap syariat ti hang ni ka poru so bhai ki ba ma nai pe ya ka jing he jo ka parti pe ya ka jing long testa pe iki nongrim jong ki candidate lana phikwa ba nang ni sakhamat ka district council kan perno kaban la berwara ka jing mentoy pa ba ke Jala da pipe ya karukom trekam jangka ke HDC mentala hinyo pu Arsenam TPUI lada piwan hakabor ki kita kimat ki bakongsan ki pinwan ra apa ka district council pin kumban ong ikentin iba lengkot bahangi ju pedon kam nak leng jongi hakabade district council nyong ba ngin pen kelador ngin saindur thama ngin rivam ya kada cuk na dong shodong ngim la ban len bakat kum ka para 3 jong schedule kidan ki subject ki bale se ki bala dei ka benta juga district council bantrai ma kawai ni kita ngin ong pi dikalan ka khando ka siap ka di ka hap apa ka para 3 henry pinlem no bakat tolak ka district council dangwan ka state government bantau yang kita ki an life project ban ya thit jaka ban ai ban kita ki businessman pi ka da ka bayai lat district council te mensuakan ong pi ka mau baka primary education ka hap district council ka jing ai ki sunat scheduled tribe ka hap district council ka sanitation ka hap district council henry suki la sentoj bar ka state government kala akni ekini baro bat ka kini nomor ba kini ki bala don hakan konsul boros kata kim so thu kata ka bor ikhtiar ka baki kidan telangi jit sa ki bre gi bam don ni kata ka so thu safety yo suki barok ki subject ki badai ki ka beta jong ka district council kat kum ka jiga bor juga constitution jong ri India yo ki jakno yo ki letno state government